To ngi duwai teng paw ko Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka sngi ba ar, ka taïew banyngkong ha ka por Lent, ka jingpule na kitab u Isaïah u nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 55, ka dkhot ba 10 haduh 11. Kumba u slap bad ka ïor haba ki wan hiar na suiñ, kim ju leit phai shuh sha kajuh ka jaka, hynrei ki pynsngem bad pynseisoh ïa ka khyndew. Kan pynthylleng ïa u jynthung, khnang ban dup ïoh u symbai, u nongbet ban ai jingbam ïa u ban bam. Kumta ruh ka ktien kaba nga la khlei kan ym wan phai thylli sha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga thmu, bad kan leh ïa kata kaba nga la mang ïa ka ban leh. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm kaba 34, kaba ong: A to pynkhraw ïa U Trai lem bad nga, to ngin ïaroh lang ha kyrteng jong u. Nga wad ïa U Trai bad u la jubab ïa nga, na ka jingtieng baroh u la siew ïa nga. Ka jubab jong phi ka long: U Trai u la pynlait ïa ki na ka jingjynjar jong ki baroh. Kiba peit sha u ki sngew shngaiñ, kim ju sngew buhkhoh. Kiba duh jingkyrmen ki la kang bad U Trai u la sngap ïa ki, u la pynlait ïa ki na ka jingjynjar jong ki baroh. Ka jubab jong phi ka long: U Trai u pynlait ïa ki na ka jingjynjar jong ki baroh. Ki khmat U Trai kliaw ïa ki bahok, ki shahshkor ki jong u kyndiang haba ki ïam. Ïa ki bariewsniew U Trai u peit dom bad pynduh jingkynmaw ïa ki ha ka pyrthei. U Trai pynlait ïa ngi na ka jingjynjar jong ki baroh. Haba ki bahok kiba kyrpad jingïarap, U Trai u ïohsngew, u siewspah ïa ki na ka jingjynjar jong ki baroh. U Trai u don hajan kiba pait dohnud bad u siewspah ïa kiba sdot mynsiem. U Trai pynlait ïa ki na ka jingjynjar jong ki baroh. Ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ym tang da u kpu hi u briew u im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur U Blei. Ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 6, dkhot 7, dkhot 5. Haba phi duwai, wat bun ktien kum ki riew pyrthei, kiba tharai ban ong kham shahshkor ïa ki haba la bun ktien. Te wat long kum ma ki, U Kpa jong phi u tip lypa ïa kaba phi donkam. Shuwa ba phin pan, phin duwai kumne: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat tynjuh than ïa ngi, bad to da ïa ngi na u basniew. Naba lada phi map ïa ki pop jong kiwei pat, U Kpa bneng jong phi un map ïa ki jong phi ruh. Hynrei lada phim map ïa kiwei pat, U Kpa bneng jong phi un ym map ïa phi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist.